UMDC kanong krim ubadayro UM lebarim uba lambor malngiang ulather yaw nong ilam ka Voice of the People Party VP uba Ardin Milar Basaymoj uba kano ba kajing manjur ka sarkar ya ke inar line permit ILP kadai tang kajing penbit ya kipat ba uba lambor ulong ladaw ba Ardin uong bal penbit yaw pat ba ban manjur ya kajing betrikam ya ke ILP ha kajala hatu MLA ke VP uba adil ben nong room don langse ha assembly ha manjur ya ILP uba lambor ulong ba kajing dorbar kalarai langshrum bandawa ya ka ILP house nam arajar kat khandai ha ka ba kawe ke sur la manjur bat balapha sha ka Ministry of Home Affairs ka sarkar India bat kamdai ka ba shupha kai ban penbit yaw pat ba lada piong bangi penbit yaw pat ba ha kanu kurkom pi penbit ha ka ba ngilalik bunsin chadalhi ban ya kendo yaw Home Minister ka India u Amit Shah lada ki ong ba penbit yaw pat ba hato ki MLA jong kita ki parti kim don menta nei kumno kin ong bangi lekai ngakwa ban kali yaw MLA ka VP hato MLA jong kene ka parti don langse ha assembly ha ba manjur ya ka ILP la ong uba lambor ulong ba kumba dawa ki seng phalang ki MLA ru ki dawa ya ka ILP hanrei ka jala Meghalaya kadai ke kadop banyai syaki wei ki jala bat kane ke banta ka don kam ban perkhat ba kumno ban penyai khnang ba don kano ka jing tko laban kedeu barang sien u presiden ga VP uba Ardin Milar Basaymoj ulo kano ba ke jing manjur ka jing dor ba thawan ya ka ILP kadai tang ke jing penbit ya ki seng phalang bat ulong ba kaladai ya ke sarkar jala ban weng no ya ke jing pemana ka presiden ha ka por ba penmi ya hukum ban weng no ya khasi Chancha Hills na ka Shatri ka Eastern Bengkel Frontiers Regulations Act khandanya bepra dai mangi ki bawan ra ya karai bandawa ILP ha ka ba ka wei ke sur la manjur bat balapha sha ke MHA bat kamdai ke bashpha kai ban penbit yaw pat ba hanrei habai kren kadon ke jingdu nong bat ke jingyo nong la ong ba lambor malngiang ki MLA ki dawa bat kumju ki sang bhalang ki dawa ya ka ILP hanrei ke jala Meghalaya kadai ke kadop panya syaki wei ki jala bat kane ke menta ka don kam ban berkhat ba kumno ban penyaj kenang ba omdon kano ke jing tko laban rap uba lambor